Naka benta ban kentiu bat ban ai men sim shu yaki kun samla puli ka them ribhoi hi barok kawai. Kaseng ribhoi Youth Federation right nong tung circle. Kala pelong ya ka program kablatip kum ka academic award. Ya ka ne ka program la penlong hakasnong Maulas Nai Ribhoi district. Kabadang hap hapo ka Mauhati constituency. Hakaba ka jingtmu jong katay ka seng RBYF ban penlong ya katay ka program. Kadehi kumshi benta ban ai man sim bat ban kentiu shu yaki kun samla ka them ribhoi. Bat ha katay ka singi la samru yaki award la neki khusnam sheki khna ki belawan bahasa khmat haki jingpule ki jongki kum ha ka SSLC, HSSLC Arts but Commerce, BA but BTech. Ha katay ka singi ki kun samla ki belayo ya katay ka award la neka khusnam kalong ha ka SSLC ki belayo ki long khat saungut. Haka HSSLC Arts but Commerce khandai ngot ki ba pass graduate saungot but iwei haka bitek haka teiga singi la sakhi bat la don rengkat lang dau president ka Ribhoi Youth Federation ka central body uba people thank you kum ukongsan ka kong ik harbani kum ka sembut kongsan upadar z sengkli ubadeiru u principal jongka Plilat Higher Secondary School urang ba snong jongka snong Maulas Nai uba Joblin Sten harengkat kidkhot jongka Ribhoi Youth Federation Kiba kentup yo ba teng shan ha me saring kum u president harengkat ki nong hikai ki long kmi long pa ki khun samla lembat ki khna school bat lapen ipu iping shu ya katei ka program da ki jingrwai ki jingshat jong ki ki khna school baper ki bahap hapo karat nong tung circle yo seo ba ki ai award ada ki ai award tang ye ki tu ki ba job ki ba wan sakmat ki ba trei sitap ha ka jing im ka jongi ha ka ni ka perthei ka long thik kum ta Ublen so ay award ya kitu ki batray sita wat hakani ka perthei ki briu ki ay award ya kitu ki batray sita ki ba minot ki badan ka thong ko bangios ngeu na itu vice president ki badan vision ki badan ka determination ka jikut jingmot bat ki wan sakmat na marbelai ki don ka thong ka jongki jadi na ka ka daw ko mangios ngeu na kini kinong friend ki ba khmat ba nila ban yai sakmat ka district Kalaban Kiu deling ba kejing nang kejing start mo dina kani ka daw kibun ki ong thamtam e umulung sosot tamu ong mo ladang impli ya kalat kumnong ilai ban kran ong bar kha gidan kasap katanen leda mangi impli ya kalat ong kumnong ilai ban kran RBF ki penti ya kalinti ki jongpi na benta ka jing job ka jongpi re ka jing job ka jongpi kam dei tang hang ne ka kot tang hang ne hapo Ribhoi district rehoi menta ka jing nang jing start ni don kam wat lang ni rap ni riang ni le gino ki kam ro ni don kam ka jing nang jing start ta dei ka perthei technology mo kum ba ong no menta namar ba ki kmi ki pai phi ki pha school ki expect ba phi phin wan ra e ka nam ka burom na menta ka yeng na menta ka ri ba ka jai pan reu mas mo ban ai kumplei si ka dei si pun mas mo ya ka seng RBF Nomor beli kalau encourage pi nak kawin kapur ngasah jo i ba nak kawin kapur namun tajung pi kun samla namun tajung pi kena school ki ai men sim pi nak kawin kapur bar ki lokru ki klur jong kari ban ya dai ya kacai ban riu ka dong Ribhoi ka jungi kadang pun kadang sa din ba habar khot kiliang khamtam hakaliang jong apule kadang le tilang ba ka jing mi jogi samla hagiri kisnam ngatharai nakaliang jo bisamla kin sadon kita ka competitive spirit sa kajing em gojuki ka aim in life kajing em gojuki na ka banta bakin poy sakmat sa perang habar khot kiliang khamtam hakaliang jing pule gojuki ki bang iya asla jo le pertai lada kamtam kajing nang start ka rum minum la banle kajing nang start kade ka corner tam hakajing em gojuki ha kiba iya mata hamal lagi singi jo kejunian kejuni lada kamdan kejunang start yinomla bale kino ki kamero balai ba ka jala me khalia kejuni ki balai ka jala me khalia ba ki jaka ba fer kejuni la dominate ki wei na kadaw bang yimdon ki breu buwan chakmat ha ki kerdan ki ba fer tenamar kadaw ngapuntu ya ki kun samla kejuni Bapin soba, omdai bapin kot tang ki class 12, omdai bapin kot tang ki BA, hendai bine berkentiu, syakmat saprang ki jing pule ki jumpi. Ngakentu ibi,
ba kidai ki samla ki bayo awat mata kasni shisin kasni ni kwa bari ba pilom ki IS ni kwa bari ba pilom ki MCS sapo jong kane ka dong ba ka than ki chungi Berhati ka juga ski upalan saukmi wong sanga pa kai ka bangani banle nganle be bat kata kanungrim ka bagi asyik kren sai aga jingkren jungi ka bagi lakular ka we ka laptop ya kino ikut samla ki bawan ka top 20 haki senam ki banwan kani ka de men sim ya ka jinglong try snok ka jinglong urat nong tung jong upa lan ku par saukmi bat ha ka te ski ulong ka kai bari banle nganle bang ngaran ken mau ba hagas ngi pen scam haga cikran jonga ngakwa sai sin bakani kesengkan pau bat kumba kalong haga bri nyutrap bat khamtam ha po riboy district kaseng jongi ban tit ya kiksing banong bakar biwe kadon ha po kara untung ngiju pelong itu ki football bar haga teges ngi hakmat joki nong yalam snong ngal ngiong baka RBWF right nong tung circle kan pelong yo ya ka football tournament hapo madan mawas nai bad na kalyang jungi ka RBWF segal budi nginai adu silak tengka bad pelong ya kani competition football kamdi ban ai mangi ka RBWF andre kan wana ka satri jo ka RBWF andre ka jingai kan long pet jong ubalan ku pasau kumi kata kali ka cikun pet jongi bad ubalan ban ai hakani ka circle bahkan fixing bantu pau siya patay baka RBWF right nong tung kadon hapo katan maulas na